habang puli keting ke jong blay kini kini bang Hashem. Jinglong nong yalam lani ngiong ka subject leadership kadai ka bayar hadu kata-kata. Tak kada hang ni ngakwa ban warna ya kadai ke jinghikai bang ngin yo jinghikai chpang kinong yalam. Kat ba ka balang ka pen kre ya kinong yalam pidon kam ban so thu ki para bangi kidon kam ban so thu. Bat kumjo ka yeng ka sem ka bangidon kinong yalam ngidon kam ban so thu. Bat kumjo ngang biang sa sisien mangi ki balong kum kinong yalam ngidon kam ban so thu. Bang adon lightly ki bentana krinjo blai kinuksa ki long tangkum kinuksa ban phalang yangi ya ke jinglong nong yalam. Bat ngajusu tanat ban ra ya ke jinglong nong yalam bai hapo jong ka shatri jong ka jinglong nong yalam Jesus Christ. Jesus as the greatest leader of Yong Ten Poreng. Jesus kum nong yalam uba kraw tam bam don shu na lo ju. Gospel jong Matthias kalonong ka ba kandai ka dekot ka ba life in real life in yo life pra. Sap syak skor ngan puli ya kam. Nak man puli ngan puli mengasu syak skor bat play jumut ikini kintian. Bat haba ulo yo ya ki pat ba. Ula sngos nei namar jongki. Nawa kila long ki bala sakma. Bat ki ba sapret ru. Kum kilang brot ki bom don unong syarai. Onda kam ta ulo ong ya ki sunran jong. Ka jingot ka babun shisha. Hene kinong trei ki kintian. Namar kata tu kerpat yo trei ki jingot. Bon pano ye nong trei sha ke jingot ke jong u kini ki kentien ki wan na Jesu ki kentien ki bami na utrai ubadon buram na unong yalam uba kraw tam ha ka prothe mton chu kum Jesu pla ban nu jor yo mahatma gandhi ngani thoi pi mahatma gandhi ka we ka banga e japang mahatma gandhi ka de ke jinglong shida shisor shidor jong mahatma gandhi kata ka de banga e ga mahatma gandhi kum nong yalam. Hapa Meghalaya ngimla ban kelat de pilai hamairang no mairang kita yo mat jong tirot sing bat ka we ke jinglong ga best pa yo tirot sing ka jing slur kata ka de banga admaya la nga shot jing ya ke jinglong jong tirot sing wala ngam yo i hade banga puli ke jing tho bang puli ke kot ka ba tho chong tirot sing yo snow ya ke jing slur ka jo ban thom yo David Scott ban thom yo ki chipai jong ke bilat kata ka de ka ba amen sim yingi kum kinong yalam ringat abanga phai pat show new nong yalam obre Jesus Christ Mahatma Gandhi umpat ya day eruem tirot sing umpat ya day eruem banga shem ha Jesus Christ day ka dok nun jong ke jinglong nong yalam ka bom don bala ban yenu jor sa skor ba plej mot ba ya ni keting ke jong play ka don kam ha yangi kum ke banget ki badan hapo jong ka balang ban so thu ya ki nong yalam ki jong ni habo Jesus la yalam ki pa ba ki la ya bot yu Jesus Christ mau yalap u hikai ki la sngow ki hikai jong Jesus ki la i ki kamba ki bola le se la balong ru la ki la i ka jing sa ka jong u ka ba ula sai ki babun kai ka ba pelong ya ki long ba hamar kata ka por long ki la ya bot yu Jesus ki pa ba babun bat na yo i ya kini ki pa ba babun ka men sim ka jong Jesus kala dap da ka jing sngow sin a kawai na bring ke jinglong jong kinong yalam ki badi ban long gade long ki badap da kamen sim jong jing sosun ai kamen sim jong jing sosun ai Jesu habu yo i ya ki sinran ki jo ya bot yo kam tam e kini ki brio ki bot yo habu lech rom chenang bu ya lap u hikai ki ya bot yo Jesu ula dap da kamen sim jong jing sosun ai ki wang ngala pe ki ba long kum ki lang brot ki ba klem nong sharai ki long kum ki lang brot ki ba klem nong sharai takaraw kuntu ki senran jo wong namar kata ko ki senran ki jonga ka jingot ka bon shisha henry ki nong trei ki khendiat men bo bleu khot yanga ka de gani ka khot ka ba ketik ya ka do not ka men sim ka jonga kalingkha kala berle henry ki nong trei ki khendiat hangi wong ka jingot ka bon shisha henry ki nong trei ki khendiat namar kata wong to kerpat yo trai ka jingot lani ko ikentien dwai show blay ko senran jonga dwai show blay baun pa ya kinong trei ha kata ka jingot ka jo pi dwai show blay bun pa ya kinong trei sha ka jingot ka kentien pa ang tu mut ublay la dab don lepa ublay ula dab don lepa ya kinong trei ka badon kam ka dei ngin dwai show blay kerpat show blay pan no blay boleh un pa ya kita kinong yalam ki ban trei ya ka kam ka jo pi kini ka jing per jo ka jing jet ka jong blay ba ka jing jet ka jong ni ha ba ublay u jet dai ublay u jet upet ya kada nuat ni pada bunyi jet ni pet chwa hayeng asam ulong kumno akor burom ulong kumno ke biang nembiang hak em lang salang ki bri ki kren kumno spang ju em lang salang nang ta pada ulong em boye dei bat ni lani udon je dei ni em bat ki bangai lani udon ni em kani ke jinglong don ni em kani ke jinglong Jesu ublay haba upet ublay pet chwa kum ta upet chwa ya kada nuat namar la ka do nuat ka bait la ban bait ya ke jing jong brio
Lada ka donut pa ka kenrang dai wat perchang ban penbait yo breu kumnu kumnuru. Ubreu la ban le men le shabar. Henry chapo unum la ban le men le. Unum la ban le men le. Shi sien ba ka bait ka donut ka jingim ka jong breu ka bait bait. Shi sien ba kenrang ka donut phile men le shi bnai ar bnai shi snem ar snem lai snem sau snem san snem kan pa bait ka jinglong ka jong breu ka ba chapo. Ka jinglong jong ka donut kan pa bait shabar. Lada de breu ba arsap ula ban le men le shi sien ar sien lai sien sau sien ka bong ka tien. Kendai sin lada ka donut jong tau breu ka de ka arsap. Kendai sin ula ban bori andai si sin kan pa bai. Tak dah wa blay ujit yakin nong yalam u pek chwai ka donut. Pek chwai ka donut. Tak dah habo Samuel la le khot yaki kon jong Jesse mola open yang we hedin we hedin we. Blay wang ko Samuel. Me pek ya ka long ren yang me pek ya ka mai me pek jing long nang ba me pek ya ka jing ibet di biang me pek la se ka jing imai nang ba. Hone wang ngam pek ya ka ta. Ngapek ya ka donut. Nama blay umpet ya ke iki ke sabar jong breu upet ya ke donut. Pi kani ka de kong san ba hi phai ya kani ka benta ka we na preng ka banga i bha ya Jesus Christ kom nong yalam gre udon ka donut jong ka jing snow sin a. Ka donut jong ka jing snow sin a nani ka donut jong ka jing snow lam. Kum kin nong yalam. Ni snow kum no haba ki para bangit ki mon jeseng. Ni snow kum no haba ki bangit ki hap no cross Yesu. Ngisgo kumno haba ki prabenge ki jingai no na ki jing shakri yo blai kumno ngisgo kadono jingi kalong kumno ka kmenne ka don ka mensim jo ki jing sokia kata ka de ka bang hapan keli u nong yalam u ba ka donot ka bet lara ki banget ki jingai no Jesus Christ ka donot ju ka pang ka kia ka bu ka jing keli shibun. Balai kini ki banget ki mon jingseng. Balai kini ki banget lesi kim shakri balai. Balai kini banget lesi yo de ka daw jonga. Yo lesi ka de ka daw jongi kum ka leadership committee. Lesi ka de ka daw jongi ki nong yalam. Lesi yo ka de ka daw jongi para long kume. Lesi ka de ka daw jongi para samla. Kata ka de ka dono jong nong yalam. Nomor balai ka don ka mensim jonga jing sngos nei ba ka mensim jonga jing solem. Nong yalam u bam don ka mensim jonga jing solem umla balong nong yalam. Umla balong nong yalam u bane junom. Ula ban dekut no tang sipor. Sipor arpo la benong dai hadir ketua ni por untuk no. Nama boleh habam don pi kani kamen sim jaga jing sekolah bagi jing sosulai. Kani kata ka ba yong iba mana mestap ka connection ka bangi don bagi para bangi. Ka connection ka bangi don bat kini ki para ki badan apo jaga kendun. Lada kamdan kamen sim jaga jing sosulai kamdan chu ka connection kamdan chu ka jing dai. Kamdan chu jing dai takra. Para bangi kemau kani ka we kum ki nong yalam ki bangi ngi don menta. Ka benin ta ka benin kong pa ka bangi don kam pa ban don hapo jong i dai ka men sim ka dot not jong ka jing snow sen ai bat kani ka dai ya ki banget bikin so thu kum ju pek ya ki nong yalam ki jong ni bat nyo ya ki pek ya ki ka don em kani ka dot not hapo jong ki nang tangan ino hang tu ka benta ka benin kong ka dai nong yalam dai nong yalam uba but yo Jesus Christ udon ya ka dot not ka ba snow lem ka ba unong yalam ubabut yo Jesus Christ udon ya ka donut ban shakri udon ya ka donut ban shakri Matius kelenang ka arpo ka khot ka arpo tar hadu ka arpo perang inum ni puli ka khot mani no api ngan chu tho ya ka story ka jong kalong ba hakani ka por kelawan ka kemi ka jong Yohanes bu Jacob akmat jong Jesus Christ bakalong yo Jesus ko Jesus onda mele cha ka hima ka jome to ai ba we undon hakakti ka mon jome ai we undon hakakti ka diang jome tak di ba ka kemi jong Yohanes bu Jacob kapan ko Jesus anda mela don lagi hima ka jome sha ya we bun don cha kaman lau di Jacob ni di Yohanes rubiang sha we don cha kaman we don cha ka diang jome ha kata ka hima ka jome Jesus upe Yohanes bu Jacob pi ka bang asmu tonat ba ban thu ipi nang ni mdei tang ka kemi Yohanes ka ba menjur kata wat Yohanes bu ba Jacob ru beron ki menjur ta ki kwa yo kerdan ta kwa yo kerdan Yohanes kwa kerdan Jacob kuat kerdan. Nomor boleh kini kila erang ba hakni ka por ki bot Jesus Christ. Kila erang ba nomor karta ka cuki ka mar ka jo Jesus kin jo per kendiat kan so no Jesus Christ. Ti kila erang ba kila don kita ka bor smuthu ba ka ni ba ka kemi ka pan ka di ka babakla. Nomor ki kila smuthu yo Jesus kumno ulong kumnong yalam. Henry kini pat nomor ki kwa ya kata ka ong no ya ka syuki ki kwa ya kata ka position ki menjur la mat ka kemi ki le. Kili lang mak kemi khmat jong Jesus banong ko Jesus ai bu kun jong win don jong man win don jong diang henry Jesus pe chu Yohanes bu Jacob wong kumno yu Yohanes bu Jacob pikloi bandi ya ka kuri ka banga sadi sakabahar wong pikloi ban baptis da ka ju ka baptis kon baptis yang
Tawat perkhat oh Jesu di ya kata kuri kaniam jong jing light tak dau Jesu ong oh Petrus bat Amot mau Jacob bu Yohanes tu ki klai bandi kata ko tu kamde ka kuri bu Jesu kuran ka kuri ka bu Jesu kuran hang ne kade ka kuri jong ka jing yap mekloi ko Petrus Amot bonong ko Jacob bat Yohanes ban shim ban ya ha kane kalenti wat hadu upot jong ka jing yap mekloi Jacob mekloi Yohanes kabahar kata ka di khuri jong ka bo Jesu kren mo piklo bandi ka khuri jong ka jiap ko jong ka khuri jong ka jing kthang ka ba ar wong hak to piklo mo ban pen baptis da ka jo ka jong baptis jong ka banga ngala pen baptis hane kren ya ka jong baptis hawa Jordan kren ya ka jong baptis hawa Jordan hang ni kren ya ka jing pen baptis jong ka jing sha shitom bat ka jing yap piklo ko Jacob bat Yohanes ban sha shitom ko ma sha manga bat ban yap ko ma yap manga ka jing kordir Yohanes bu Jacob hin lapui pulih sedian. Kia ko ong kle kia ho ngi kloi ko konrat ban lek komta. Tak kadau Yohanes usak le ayo. Usak ban sedih apa ka karai. Tak kadau Jacob usak karai kle. Nomor balik kila kut jingmut kila ong ngi kloi ban yap ban sha shitom ko mami mesha. Tak kadau sisin pla kular hi yang blai kan jabe kan long wait. Kan gede ke jubak ko jong ki yo Jesus Christ bat ka ja komta. Ke apostol yo Jacob la sak karai kle no. Baru Yohanes kat kum ke history ke itu ulah syaban sedih hak karai ke bekloi. Jesu ong gini kisenan pe gini dekat ke arsan ngi baru Jesu ong ni. Jesu te ulah khat yaki hau berlong pitip bagi sim ki gentle kile try kile yaki bat kita ki bakrau kile dan bor halo jongki. Wong ki gentle ti kile krau kan ki badan bor ki jongki kile krau henry wong kinam long kum ta hapring jongpi. Kini pat u Jacob baru Yohanes ukran lang kita ki spongut badan nak tahu kini kinam long kum ta hapring jongpi. Ki gentle kile komta ubadan haka bor u control kita ki bahapo lani uni badan haka position u control di bahapo hendak ki hima ke jonga Jesu ong kanam long komta kin yalong kaju Jesu ong kini arngot Jacob Yohanes bar Petrus u nang ta Judas nang ta pada ki Thomas ki we ki senan Jesus kin yalong kumju ong Jesus kanam long komta ong Jesu kanam long komta hapdeng jong pi henre lada nu nuru man ban long bakrau napdeng jong pi tu ai bun long u shakri jong pi lada Jacob bu Yohanes ki kwak balong bakrau kendi ki syakri ki jong pi bobot balada nu nuru man ban long rang ba habring jong pi to ai bon long so umrau jong pi kamot uba kloi ban syakri badai ban syakri swa kumau Jesu ong kumau kumau kunu brio shimla wan bon syakri o handai ba on syakri bat bon ai yala ka jingem ban long ka jing sius pa ya ki bobon ka don ho jong Jesus Christ ang ni ka bu hikai ka dai kum ki nong yalam ka jingket kle ka jonga ka jingket kle ka jongi ka jing syakri ka jongi kadai ban long ki syakri om ki kenrap ban long ki syakri kamot ayu kene kentin syakri kamot ki ba kloi ban trai ki ba trai ka kam ka kentin syakri kamot ki ba trai ka kam dei ki ba susong order bai phile kata sedang syadal de ka jinglong nong yalam ko bu Jesu hikai bar ngech kem la Jesu don mentah hang ni hapring jongi hani berwaru pikli Jesu la pikli Jesu ko Jesu ai ya ka jing batai kemon ayu nong yalam Jesu nong pikwa melong nong yalam dai long shwa syakri kata di bu ong ni pikwa melong rang ba long syakri shwa pikwa melong to bakrau long bu syakri shwa uno uban long ubakrau kama jong Jesus Christ di ban long shwa syakri kemon ka jinglong nong yalam kade ka mensiem kade ka donut ban trei ya ka kam Traya ka kam. Na iyo nyadan ya ka kerdan pastor, nyadan ya ka kerdan teman besan, nyadan kerdan dikon ada ngimle iya. Na iyo kata kerdan. Ka kerdan kamla ban yarap ini. Namar ka wi ka singi nginda yang hakmat ka jong try un ai kapan sngat ka koridor hai kinong yalam. Lada kila syarai, lada kila sumar kilang berat ki jong blay. Ka Bible ka yato ublay un ai kapan sngat ya ki. Bakata kapan singat ke bakiwe ki bangi kinama banyo. Kalau keren je ki usau Timothy. Ya kata bau blay lapan kre ya kita ki basyarai ki langbrot ki jong blay. Tak ada nyele ayu kani ke kerteng la dangim tre ya ka kam. Nyele ayu ya ke degree, nyele ayu ya ka position, nyele ayu ya ka kerdan la dangim tre ya ka kam. Jisu wong ka position kam dei ka badon kam. Syong sya kamon ka diang ka jong am dei ka ba koridor kamat jong trai. Hene ba koridor dei tre ya ka kam ka jong ti. Jisu wong ba kata ka ba syong sya kamano ka berdiang ka jonga wong kamdan hakti ka jonga kadi hakti jong kupa jonga kamut kadan ka jepun syong sya kaman ba kadiang ka jong try Jesu ko ka singi handai kamde yang ngi ban pelit jemut ya kata menta ngimdai ban pelit jemut ya kata ngimdai ban pek ngimdai ban concentrate ya kata ka kerdan ya kata ka position ka bangi ngin syong ka bangi don kam ban concentrate pelit jemut menta kadai try baik ya ka kam ka badi ban try compare
Nglong kum no compare kai ka banja handai ka bangidon kam manle kadai trai back ya ka kam kadai ban trai ka jingkai ka baar nang tu yang ngikum ki paranong yalam ba bangidon kam banyu i la dia kadai ngadai usakri ngam dai bos ngadai usakri ngam dai bos khado na nuk sa jo khting jong blai kadai na gospel jong Johannes kalau nang ka khatlai bat kata kadai ka do no jong nong yalam la ni kum ki nong yalam ka benda ka balai kadai ki dai ru ki breu ki badap da ka men sim jong ki sorit ki badap dah kami sim jong kejing sengurent. Haga gospel jong Johannes kalau khalai, kerja kebu Jisu pensai, ya kejat jong kesunaran. Macam sim betang ya kejing kelum jong kene kejing hikai. Banang ni lah hikai dah Jisu Christ. Bahagi sengi ke bakhado shwa kebu Jisu sayam nak halo jong keding pernah. Ulai wanlang bagi senran ke jong usha Jerusalem sasisian ke bakhado shwa ya ke bagi nyesong bam bagi nyesong bam haga mi tentang Jisu ulah sim ya katawel, sim ya katawel. Ulah te ya kata wel haka sengkai ke jong ulah shim ya kata bar hapo jong kata yeng ke badan haka kata yeng kaba kia lumlang haka kamera ka baneng ulah shim ya kata bar ulah shim ya kata wel bot ulah hiar syaki kejat jong kini kisunan ke jong molo sedang bot pensai ya ke wei pa ke wei ke kejat jong kisunan sedang bot pensai ya ke wei ke kejat jong kisunan pi kani nalo jong jing syakri meneng ong ha preng jong jing syakri ke dan kam jong jing soren kedon kam ha jing soren namara bangi day kinong yalam ngimde ki boss baki we ki lada ki don coming ki haban lay maki skip 3 ki haban lay maki assistant ki jongi ngimde kita ngimde kum ki MLA ki MDC ki jongi la fi don kambale kendo ki haban shim appointment nang ta anda bila shim appointment fi habi kendo she skip 3 jongi personal skip 3 jongi kani personal assistance jongi hadin nang ta anda la yo jingbet naki hilabu appointment menta she singi la umlaj menta la shai la umlaj la shai la she singi ngimde kum ta ka kam jong ki shakri ka tin ki jong blay ka kam ki shakri ka kam ki jong blay kam dei kata ka ba kam kong san gre bengin trebe ya ka kam da ka men sim jong ki jing soret Jisu udah beriu balak ban approach kitin parang ngam do yo tang kitin kasih nang kum do approach mun balak ban kot nang tang ring kitin approach mun Jisu udah beriu ha budang dan sa balak ban approach how Jisu mdan tang kira crowd nang li kendo mdai tang kisnan li kendo ki bapang nyang tholi ki li kendo yu Jisu pikir mau ka kentai ka bapang mi snam khat arsenam ki li kendo yu Jisu nei ki badko akli kendo yu Jisu ki bamala ki li kendo yu Jisu ki bala syak kentai ya lang salang ki le kendo yu Jisu mdai tang bo Jisu le kendo yu ki ulai kendo yu ki ulai kendo yu kanong samaria ulai kendo yu kentai ka bala klem nang tahu le kendo kum jo ki we pat ki senran ki jong ulai kendo ya ki bapang ki basitom le kendo ki babun bapang khat alai pu prasne ma po jo kapung don Jisu le kendo ya ki henry mdai tang ba ulai kendo henry Jisu de ubreu ubala ban kendo ubala ban reach ubala ban approach but man kapor kaba kidon kam ki breu Jisu kaba we ka banga e go Jisu kolong udon ka extra time ya ki udon kapor nak kata jongki Jisu don por ngipat menta namar bangya bun kam teng la pun pra bangai do umdan por ma blai ka jingbun ki kam kidon schedule ki jongi kidon ki don ka program ka jongi banle kamta kadon ka program jingi banle kamta Jisu udon por ni Nicodemus ka por men miet buwan udon por ni Nicodemus perkat pindu Nicodemus wan ka por men miet Jisu dong ya shong hapreng ka jimbun kam ka jo proses ni ya na ka we ka jaka ban ya lap ban hikai ya kning jong blai Henry Nicodemus wan kendo men miet ka por la di ban tia Jisu don por yang Nicodemus ka jinglong nang yalam jong Jisu Christ kadai ka do not jong jing skorit ka badon hapo jong ka bum jong em ya kita ki badon kam ni kendo yo umong em ki farisi ki wan kendo yo mong em ya kita ki nongkrong di wan kendo yo manu badon kam ni kendo yo Jisu ulong available lani ulong ubala kloy nak ta jongki ulong bala kloy nak ta jongki kacing keli kalong yang ni kum ki nong yalam ngilong la kloy ni em haba ki we ki don kam yang haba di pi ngong pi mene kani kacing kai kanam dei than tang nam ta jongi ban pe ki nong yalam ka dei nam ta jongi ru ki nong yalam kum ki nong yalam kani ka dei ka do no ru dei dan apreng jongi ki ba kloy la ka pon miet ni kloy ni em chum ta ki don ki pra bangi ki ba phun dun kam ya ke jirap ke jongi let's see dun kam balik hostel let's see dun kam ya ke jing dwai let's see dun ke jing ai yang asam pi kloin em ban atan ya ke call ke jongki len lam dam dei than hadu ban dalek chiyem let's see kelak ban long kapor ka bangi hap ban sap ya ke jing phone jongki let's see dun ke jing shitom ma ka met ke bai dun kam man dwai ki men miet hatu ngi kloin em ban le kata pi kata ka ba konsan ma ke dono jong nong yalam Jisu mdan ka we ru kapor bu amla mdan ko kapor bu amla
Yang ban duai ha kapor men miet badang step perngap udon ha ka jing duai ke jo kloi ulong available le ulong barabor ubala kloi ya ke jing don kam jo ki wei pat ha kani ka nuksa biang ni pha biang ka nuksa jong Yohanes Jisu wi kai ke sunan ke jo ya ka dono jong ke jing snoret ka dono jong ke jing snoret hiar cha ki jat jong ki iwei hadin jing iwei ban sa ye ki jat ke jo hado bon da poi ha ka jat jong Petrus wong Jisu memio ban sa ye ki jat jong a Jisu ang kumo Petrus mem sya bangan sa ki jat me mem don ban ta le mat nga mem don ban ta le mat nga liu klomong Jisu klomot banong ladang mi sa ki jat me mem mi ani sya ban mem kum ta Jisu mut banong ko Petrus la mem sya bangan sa ki jat ki jong me menom la ban dan ha ka ministry ko jong a namar ha ka ministry ko jong a ka dei ka do not jong jing snoret ha ka kam ke jong blai ke do not jong jing snoret kata rebu Jisu kuntu Petrus sya bangan sa ki jat ki jong me khnang me yo ban rung sya ka ministry Siang ni ka kam jong ke syakri. Jisu syem ya ka dabar ka bang khot ya ka dabar jong ke jing surit ban sat ya ki jat jong ke sunran. Si thu ipi sa wei nok sa na tin jong blai. Uba syem ya ka dabar. Hane ni pat usyem ya ka dabar jong ke jing no. Yang no tin paring yang surrender ya lede. Lede kunran din no ya lede. Ban ni de pilat. Pikir mau pilat. Hakapor bakila wanra Jisu bakila ayu Jisu hakmat ban bishar hakmat jong pilat la bishar la toket la kli la perthau ya Jisu habakadu shemu Jisu klim le bakla hanrai namar ki pai ba ban ki perta sanar pna lada mede syakri jongi lada mede taunong unong yalamu jongi takada mede ban IT no ya Jisu pilat le kumno ushim ya kadabar pilat ro sai ya kiti jo kajing ya pera preng Jisu baru pilat kolong kumne Pilat usat ya lade. Jisu pensat ya kiwai. Pi kata dia mensim jong nong yalam. Kadonot jong nong yalam kare pensat ya kiwai mde pensat ya lade. Kadonot jong nong yalam kare ban le bhai kiwai mde ban le bhai lade. Pilat pen le kono usim sat ya lade. Haka jaka ban sat ya kiwai lane ban ong kiwai bikin long khot usat khot ya lade. Jisu boh ngem. Kamne ki jing sat khot jo jonga le dengan persat pun khot choi ki sunan ki jonga namar bi ki shong ha ni ka mit ban bam kila yai ka lenti ka bajinga ngin shi kran be tangkat kum ka balong plain be ka balong thik be kum ka ni ka story kila yai ka lenti ka bajinga ki yai ki jat ma chwa kim don juti kim don action shoes kim don slippers kim don mangi menta enta kim shong kali kim shong kulai rasi ki yai ka jat ka bajinga ta kadang ki jat jong ki ong ten parang kilong dusty mut ki dap de ki pui ki dap de ki pum Mau kidak taki pum ki babon. Tekun tan la poi hayeng kim ya don Porsche banya sa kijak namar kila than. Kile mare baro sa kami ban bam. Tu Jisu le kuno yo i kisnan ki kijak kijak shim ka dabar pun sa ki kijak jong ki. Kata ki story ki jong ka. Hanai ka jing kai pakam dei than ka story ka jing kai nang ni Jisu mangura ka dei. Ka do no ka jong nong yalam uba soret na Jesus Christ. Pi ka jing ya pera preng Pilat ban Jisu kolong. Pilat pun khot ya le de. Jisu pun khot ki wei. Jisu de ubreu ubakloi ban le ye nam takiwei Pilat do de breu ubakloi ban le ye nam talade pi ka jinglong nong yalam pi nong yalam hi kim de nam tayalade kim de nam tayalade balai la jet knang yang ngi ki nong yalam ka de nak benta ban syakri ka de nam ta ki syakri tangba kani ngak kwa banong pi ki prabai pilang aware kani ko wei habang ong kum ta wat long pat kum ki wei ki breu la ne nam long kum ki wei ki bangai ki bong namar begini ki de ki syakri ki jongi ngin le kat bamon Nong PM ngim dei ki syakri jo ki breu ki ban syakri ya pi ni syakri ya pi ki pai ba na ka benda jong blai ni syakri ya pi ki pai ba nan ta jong blai kata ka dei bangi ni syakri kam dei ka mangi wan syakri ya yeng ki jong pi kwa ban pha sai pleng pi kwa pha sai pela pi kwa lese ban pha tre ling kha pha tre bi mon shu yong kinyo khli no sa ya kam dei kata takada pihak ban sutu bah kani ke jinglong syakri ka ngi trei kani ka kam ke jong blai pat ka don kam ka unong tho shi kani hubru Ukraine upol Ukraine ni kino ki ba dan ha kani ka kam ka dan buram ngimpet pat ka buram shwa ngimde pe ka buram shwa kata kam dei khmat kani ka kam ka badan buram la ngi trei ka kani ka buram ka jong trai henry ka ba kong san ha ong kata ka ketien buram ang tumot ka don kam ke jinga buram iwe nga buram ya pi kam ban buram yang Kinong yalam ki buram ya pi namar kata pi pang men miet pi apun ru ngi aten ni ka call ke jong pi wa jong on namar ngila sil tulok de hap ki hap ken bar skap ya ka phone jongi o namar ngila sil tulok ki manu banai ta kada ki haban wan ke si kata ka de ka jingmut ke basni ba ke jong bon ki para bangi balang cross ki don bon ha ki don ha ni guru kom ngila sil ki temut ki haban le lot kat bangi pa kam de kata kemau ngi syakri kinong yalam ki jong blai de ki syakri ya ka kam jong blai nam ta jong pi
ngaju ong kum ni pi kenma yang ong kum ni ka wei ka jing kai ka pi yo na tin ka jong blai dei ka kham koridor ban ya ki ka wei na ka sipo ka pila ai bro shisnem ban ya ka wei na ka sipo ka pila ai bro shisnem ka kham koridor ka wei ka jing kai ka pi yo na tin jong blai la da ka wei ka jing kai ka pen bet ya ka jim ka jong pi mendor pi serta pen bet ngi pan ngi so sorong mengila ai ya ka jing ai tak ada gidi syakri jungi tak ada wat don kata ke jumut ngora e kene pina ban kenal kadon kam ke jing burom jing bangai ya kinong yalam namar bangi burom ya pi aga jing trei ke bangi trei na kam ta jong blai ngim trei namar bangi di syakri ke jong no ngi trei namar bangi syakri o blai na kam ta jong pi kata ke kam jungi kinong yalam tak ada hang ni ngora lai tli mene ka benta ka ningkong kum nong yalam di ban don ya ke do no jong jing solem ka benta ka ba ar nong yalam den ke do no jong jing syakri ba ka balai nong yalam udon ya ke do no jong jing smuret kini ki lai tli ki ba hakmat ya ki ba hakmat ya la kini lai tli kim don dai ka jing nong yalam kan feel lo ula ban ye ne sipor arpor ula ban yeng sipor arpor ula ban nong yalam sipor arpor henong ye piak we ka sing kan klem ba ke jing nong yalam la kini ki lai tli kim don ka bening kong ka men sim jong jing solem ka ba ar ka men sim jong jing syakri ka balai ka men sim jong jing smuret tadau ngkwa ban kentu ye ki prabungai kat bangi dang pek ye ki nong yalam ki jong ro to ngi nye duai kadang kami ki no ki bangi meta ban duai kolong ba ye duai show blay bau blay un ai ki ni ke do not hakini ki nong yalam chungi ngai ngi bengin long pidong kam ban duai jisha ki prabungai kim de ban klet ban duai ngi ki nong yalam nde ban nong tang ba udu ukpa jong yeng udu nong yalam balang pin duai tam ta duai nam ta chungi bro ban duai nam ta ki prabungai ki bapang ki basitom man teo ban bo agi jumut ban duai nam ta jongki ban duai nam ta ki khun ki prabungai ki bron sabar ki balik puli ki balik trai ngabu hakalis ki jing duai ki jonga ban duai nam ta ki prabungai ki bala jengai no na ki jing syakri hakalis jong ki jing duai ki jonga ban duai nam ta ki prabungai ki balik si ki lalek nya syakri we ki balang namar ki kurim juki ki dan na ka we ki balang bo hakalis bikin ye ini abon syakri ublay kadok nut jong kinong yalam kadi kata but ka ba kongsan pat ye pi kum ki bang nyet kolong pi de ban duai pat nam ta jongi kan ngi duai nam ta jong pi ngi duai nam ta ka bit ka biang ka jong pi ngi duai ka ko kia ka jong pi kai ka bangi don kam na pi kadi ka jing duai namar haba pi duai kum ki bangai de hang ta pen khlai ni kinong yalam ngi ha ka balang ni sedang don susu ki samla ki ordain ki lawi ki ban sawan sa arsnam hadin ni sa ordain ni ki arngut ki samla ban tre kam ku jong play mentang ong pi don kam ban duai nam ta jong ki ngimtep kumno ki don ke jing perkhat kai ka jing perkhat ke jong ki hari ngin duai bo blin yalam bai ke jong chukhat ki gade nang nam tau kris yusu den ta ka kam ko jo mde ya kanu ngate bo trai upendap ngate bo trai un kurku na selendet ya kai ka bangi ngimla takrang mene kana perkhat biang ka banga perkhat jadi kai kalau we cho ka palang kam dei ka babakla ban perkhat kaden kam ban perkhat kaden kam ban plan kaden kam ban bo age chimut hande ka bakhat do pat IT how blay ya ka mon ke jong blay kan long kam dei ka mon ke jong pi kata ka bang kwa on kentui pi kum ki banget phat kolong ba kadon kam ba ya ke jing kersan ke jong pi ke jing duai kada kam ban duai ban yai duai ba ban kene ke jing start na te jong play ko meng hikai mena spang kini kinong yalam dan bon ngan senang hikai ngan ai kran kata kada akani ke ban kam ha yangi kum ki banget bani kan mau ya ke jing don kam ke jing koridor jong kinong yalam hapo jong ka balang ya ka balang haba ka bangi don ngila jet khnang ngi kinong yalam khnang bikin trei kene ka kam ke jong play kenangan penjanai yang apa di kamu pol uang kado baru tiba dan apa jong balangkum kinong yalam kia trei ban penjanai ya kita kiru koi hakari ke kam ke jong blay shiti kinong absas kalau nong kapsa ku dekat bakhat ar uang yang kita pentin ajit kenang ki ban penjanai kiru koi ke jong blay nagam da ke jing syakri tin blay